Tangi mentah kan ke MP election tu. Lana dia baka BVP kala ban pensiun siap yo pa ba. Hado kasini ban tap ya ka vote jong ka MP election se kala ban poi so put yo ka jingjok mah ya kata. Poi so put yo ka jingjok. Job ko. VVP aka MP election. Handai ngai suara tangan ka we ba. Lana dia ba VVP ka job aka ni MP election. Kalau long ka jing tim ka bakau ya ka shelong si. Kemudian dia ka kasih jeng tia ka jeng. Kalau long ka jing tim ka bakau. Balai ngau makalang ka jing tim ka bakau. Pasubo mentah. Kata ka VVP kamdan. Wadah me kalayaru agaru kamdan. Garu area kamdan. Tang ha kasih ba jeng tia. Rukam kampa darung mulut kani ka pipi. Naya keren hari India le. Te ujok marway, udon marway. Unya keren banno ke. Ya kimat dong ka hasib dan tiara jong.